Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kah New Trap Youth Council, Soyong Circle haka kendai terik ujemang arjar arpo, kalalet jurep yaka tulong umbam, haka senong laj nong se yaka belatan, nakatem sempani kebadan haka senong laj lulong. Ka jinglet jurep jong keseng ya kini ke Jakarta umbam kalong hadian bagi patba nong song snong kila knyum bakani ke umbam ke batan na sempani kam long shu pan penan kam namar bakala jaklia hado kata-kata ha kini ke jinglet jurep balayalam do presiden keseng samla purning star Shabong dalap shisha bakani ke tulong umbam kalong ke jaklia hado kata-kata bat kalong ru ke isat met namar balashlei stang de ki jaklia sudah kisarang kinyut bat kimar pun kidekot keseng kila lapru ba kani ke tulong umbam kami nak jaka rem bat nak jaka satjan kabadan kam haneng bat ka kawan tuj bet hapo kani kapung kabakhambu jing ma shu kalong ba kani ka kala sniu namar la dasnrei dawai knyang ye ki marep ru kan tuj bet ha kani kapung umbam lani nak jaka satjan ru ka tuj bet ha kani kapung baju sam umbam di syakit liu yeng jong kinong snong Day tangkas nong anak sa ipon kami na Bat ikan ke nadu mensuah por bang adang dit ngaru akan mau baki di penkam hi ikan ne hajan nadap baki jakarep sudah tigi jakarep hi kumbang hitip hi memi plen na jakarep hi kawara kajing ma ka bakraw na marba ha jakarep sai dawai kenyang ki marep tilat ai dawai kenyang ka ka dawai kenyang batu hi kan tu be kumba kalong hane ka jaka kan tu be hang ne kan jaka hang ne jaka den Tekane kawara ka bama ya ka koi ka khia tengi kentu ya sarkar ba pe ya koi ka khia ne ka PHE department ba ka dai bande hello ne khnang ba kana mara ka no ka jing pang ka jing stom ne ka no ka do jing susi ya ka imlang sala ka ne ka jaka hang ne hi don jing ker ru te ka we ka long ba ha ba don jing ker hang ne don pat sakinong sim ka bu ka ba nang leng jungi nyim pat lap han re ngilap stang ya ka dien ba hang ne lak stang jaka ba hang ne don kinong sa jan hang ne ka po pung Te kane ka hi kanam long su ban bam kat kum ka jing pe jongi hi ka ban nakaliang jongi pha sarkar ka long ba ka sarkar ka dai ban pha jurip mardor ya kane ka bat ban pha tasru la kane ka ka dang long ne em ban bam namar ba kum ba ka long ka jing pe jongi ba kane ka hang ne ka la dap ki jabo jaban kam long su ban bam te sakwe ru ka message ka bangi pha sarkar ka long ba ban penbiang ginong trei namar ba kum ba ka long menta kane ka hang ne po sempani ka ba tan sport nong la yang se iba don nong trei namar ba don nong pej la ya kane ka jingkhu jis ba kane tengi kentu yak sarkar de ban penbiang ginong trei bat ngi kentu ha ka ju ka benta yak sarkar ba ka de ban penbiang ya kane ki jingker namar ba kumba ngi i menta ba kane ka jingker hane ki la jot lut bat don ru ki briu imat ba ki wan sajan hang ne namar ba ka don ka jaka sajan hang ne po tolong te kane ka pora ka ka jingbom itnat ha ka jingpej ki jungi bansa jan hane ha jaka dan umbam te kata hi ka jing kentu na kaliang jungi ka seng chak sarkar ilada na kaliang ko office kalap ba kane ko kamlong chuban bam mi tu yak sarkar ba dai banwat kilat kilenti ban dan no na wei bantan umbam